Yap kidok ka taki po hajar teli ha ka way ka beach ka ba kerteng ka Gold Coast beach kini kidok ka latip kerteng kom ki men nadam kila yap ha ka way ka beach namar ka jing Gilstead bat ka jing kluit jong ka laya thu da kiru shempang ba kala keu hadu kendai pu ar degree verom ka jing kluit ya kane ka beach latip kerteng kom ka Gold Coast beach Kabaton hapo Texas namar ka jing kluit ka ka penlong ya ki dok ha ba kin nomla ban yo oxygen bat ka penjenjar bhai ki ban ring sem ya kane ka jing jia lalap ningkong ha ka sngi tho ding hadien ka temperature ka lapoi hadu ka khandai pu a degree from high laya thuru lada ka ka poi tang hadu nyau pho from high ka long shisha ka pa ya ki dok ha ba kin yo ya ka oksigen bat pakai hapo kane ka jing yap ki dok ha kalong pelingo shisha namar ka jing kiu chong ka hado ka khandai pu ar degree from chong ka jing kluit ka bat ya kane lalap ning kong ha ka sngi tho dien hadien balalap ya ka jing kiu stand chong kane ka jing kluit ka kini ki dok ha de ki po hajar teli kila shu yap bat kia kai hapo kamadan hakner chong ka beach bat ya kini ki dok ha siam latam marpa kadai kicing yap jongki bat ka penlong ka jingma na ka benta ka kot ka khia da ki breu kin siam yakine makin bam boni kini ki dokha la shu chiam no bala bread shaki chaka the nyot khnang ba kanam don kano ka jing ta ya ka kot ka khia bala shu thang no da ka machine ya kini ki dokha siam lap don kam rei la shu bread pet chaka bom dei pan bam kini ki dokha kilap lep lingo shisha ya ki pai papun balang ba kila yap laki po hajar li